phi. Play. Play. Bah Robert June Kharjahrin, Advocate, bad i Doctor Benjamin Lyngdoh, iba long i Associate Professor jong ka skulbah North Eastern Hill University, bad iba long ruh i moderator jong kane ka jingïatai jong ka riti synshar ka ri. Te kaei kata ka Article 371, kumno ka ïapher na ka Sixth Schedule? Hato ngi lah ne em ban pyntreikam lang ïa kine ki artylli ha ka jylla Meghalaya? Te kine ki dei kita ki jingkylli kiba ngi lah ba ngin ïa phylliew jingmut ha kane ka jingïathied mynta ka sngi. Ka thong jong kane ka jingïatai ka long ban wad bniah, ban pynshai bad ban pynsngewthuh bha ïa kine ki rukom ar synshar. Kam dei ban long tang ka jingïatai hapdeng ki nongïalam ne ki riewstad, hynrei ka dei ka phang kaba ïadei bad u paidbah baroh kawei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata, ka jingïatai kaba don jingmut, kaba shai bad kaba long halor ki nongrim jingstad kan ïarap ban pynkhlaiñ ïa ka jingsngewthuh ïa ngi halor ka lawei jong ka jylla. Ha kane ka por nga pdiang sngewbha nyngkong eh ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long i Honorable Member jong ka Legislative Assembly jong ka state ka jong ngi. Khublei shibun, sir, ngi sngewkmen ba phi don ha kane ka por. Nga pdiang sngewbha ruh ïa i Bah Erwin K. Sutnga, iba dei uwei na ki nongïasaid aiñ ba pawnam jong kane ka jylla ka jong ngi. Khublei shibun Bah ïa ka jingdon ka jong phi ha kane ka step. Nga pdiang sngewbha ruh ïa i Bah Robert June Kharjahrin. I ruh i long uwei na ki nongïasaid aiñ ba pawnam jong kane ka jylla ka jong ngi.